haka jingja kaba penkendit kawe ka samlanos na bargat. Kaliathu ya ka jing shale bejot da kikinhun bashir kay hachi tragot Uttar Pradesh. Kabla penmi ya ka jing sokya kaba jur halor ka jing shngan. Jong kinong shong shnong bat ka jing nong thikna. Jong ka jing pej benya ya ki doktor. Haka jing kenen jong ka kanong syak pen mensau. Kala pen pau ya ka jing sosi ya ka kai pot jong ki doktor. Kaba Khlem pen pau ya ka jing he jing ret jong ka jing mensau jong ka. Kila pen ken yang ha barok kiliang henre ka kai pot jong ka kwat ka khya. Kala mi bakla. Kala ong da ka babu jing keli ya ka rukom eksamin. Ki jing bom ya hap ha ka kai pot kila pen long ya ka. Ban kot ya ka jing tokit ka ba kham benya bat ka ba benya. Kanong syak lek ben ka nget ba ka jing tokit benya jong ki pulit. Ya unong syak suba ba kongsan kala ban pen pau. Ya ka jing long jong ki weipat ki nong lek kam snew ki badon keti. Kadang kentu ya ki pulit jong ka citra got. Ban tokit biang ya ka te ka kam. Ya ka ba pen pau ya ka jing kermen. Ba ka jing tokit ka ba benya. Kan wan ra ya ki nong lek kam snew. Ki bela pendap syakaan. Kinong shong shnong bat kinong ya ki kila pen pau ya ka jing ya teli. Bat une unong syak penyap. Da ka ba khot ya ka jing tokit ka ba hok. Bat ka jing bishar hok ka ba kloy hakane ka mukot duma. Ka ba pen sosi jur.